kaba nyngkong nga sngew ban ai khublei ïa phi ki paralok rawan, ki paralok nongthied dkut ki dro, ha kaba phi ju sngewtynnat ban peit ïa ki notice khwai ha kane ka channel Nalor Entertainment na kawei ka por sha kawei pat. Te mynta paralok nga sngew ban pdiang sngewbha bad ban ai khublei ruh ïa phi iwei pa iwei baroh ki paralok rawan. Te mynta paralok nga wanrah sha phi sa shisien pat ïa kane ka notice khwai kaba thymmai. Bad khlem da pynslem paralok rawan, mynta to ngin ïa peit noh ïa kane ka notice khwai kaba thymmai. Ka jingïakop khwai dohkha, ha kaba yn sa pynïaid ïa kane ka jingïakop khwai dohkha da i Bah Dennis Wahlang, Bah B Jyrwa, Bah C Marbaniang bad Bah B Kharsyntiew. Ka jaka ka dei hangtei hapoh Mawlibah lane ka Mawlyndep, ha ka pung jong i Kong Quinsina Nongsiang. Kane ka pung ka don harud jong ka surok bah kaban leit na Nongstoiñ sha Riangdo, kaba hap hapoh jong ka West Khasi Hills District. Ka tarik ka dei ha ka 13 tarik bnai ba 6, 2026. Bad ka por sdang khwai ka dei naduh ka por 9 baje mynstep bad yn sa pynkut ha ka por 3 baje janmiet. Ka dor jong ka tiket khwai ka long 500 tyngka shi ryngwiang uwei u khwai. Te mynta paralok rawan ngin ïa peit noh ïa ki prize jong kane ka jingïakop khwai dohkha hangne hapoh Mawlibah. U ban ïoh ïa ka prize kaba nyngkong duh na kane ka jingïakop khwai dohkha hangne hapoh Mawlibah un ïoh 1 lak tyngka. Na ka prize kaba ar 40,000, na kaba lai 20,000, na kaba saw 10,000, na kaba san 5,000, bad na kaba hynriew ka long 5,000 tyngka. Bad nalor kine ki prize paralok rawan ki dang don ruh shuh shuh sa ki consolation prize. Te mynta paralok rawan ngin ïa leit noh sha ki consolation prize. Ki consolation prize ki don haduh ka nombar kaba 40. Te paralok rawan naduh ka nombar kaba nyngkong, kaba ar, kaba lai, kaba saw, kaba san ter ter haduh ka nombar kaba 40 ka long 1,000 tyngka kawei kawei ka consolation prize naduh ka nombar kaba nyngkong haduh kaba 40. Bad ha katei ka sngi kan sa don ruh ka lucky draw. Te ki paralok kiba ju sngewtynnat ban ïashim bynta na ka lucky draw sngewbha sa wan ban ïashim bynta hangtei ha Mawlibah na kane ka lucky draw. Ka por ban pynlehkai ka lucky draw ka dei ha ka por 2 shiteng janmiet. Bad ka por ban buh jaka kan long ha ka por 1 baje janmiet ha ka 12 tarik bnai ba 6, 2026. Phi lah ban buh da u siej lane da u rwiang. Bad lada don kiba pynkheiñ ïa ka por ban buh jaka, yn die beit da ka tiket. Bad ki kali ki dei ban ïeng beit ha ki parking ba la pynkhreh lypa na ka bynta jong ki. Bad yn theh dohkha thymmai 4 kwintal tam ha ka 30 tarik mynta u bnai ba 5, 2026, hadien ba la dep khwai. Namar ha katei ka sngi ka por theh dohkha ka dei ka sngi pynlong ïa ka jingïakop khwai ha kane ka pung Mawlyndep kaba dei ka 30 tarik mynta u bnai ba 5. Te kino kino ki paralok rawan, ki paralok ki parajor kiba dang kwah ban peit lane ban sakhi da ki jingkhmat ïa kane ka jingtheh dohkha hangne Mawlyndep, sngewbha sa sah bad sa ap shuwa haduh ban dei ka por ban theh dohkha ha kane ka pung Mawlyndep. Bad lada phi don kano kano ka jingkylli paralok rawan, sngewbha sa kylli, sa phone ha kine ki nombar, khnang ba phin shai bha bad ba phin sngewthuh bha ïa kaei kaei kaba phi khlem shai. Te khublei shibun paralok, ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka notice khwai kaba thymmai. Sngewbha ban subscribe ïa kane ka channel khnang ba phin ym duh ïa kiwei pat ki notice khwai kiba ngan sa pynmih kiba dang don shadien. Te khublei shibun paralok.